Ka thei bhabriew barim ka Ecuador ka la shah siat ïap ha ki arngut ki riewkieng atiar ha ka por mynsngi mynshai ha Quindío ha ka sngi U Blei ba la lah, ong ka lad pathai khubor. Kane ka jingshah pynïap kaba pynkyndit ïa kiba bun balang ka la wan jia ruh hadien ba ka la shah pynïasoh halor ka jingïadei bynta bad u nongïalam ka kynhun runar kaba pyrshang ban buhrieh ïa ka jingïadei hapdeng jong ki. Ïa kane ka jingjia kaba itriem la sakhi ruh lyngba ka CCTV, ha kaba la ïohi ïa ki arngut ki riewkieng atiar ki la wan rung beit beit ha kawei ka jaka bam, katba ka Landy Parka Koibro bad uwei pat u briew ki dang ïeng hajan ka miej. Katba ka dang ïeng ïakren bad u kynsan kynsan, kine ki riewkieng atiar ki la wan rung hapoh kane ka restaurant, ha kaba uwei na kine ki riewkieng atiar u la leit tur shajan jong ki. Ka Mrs Koibro ka la dem sha madan bad une u briew uba ïadon lang u la rieh ïa lade. Hynrei une u riewkieng atiar u la tur bad siat ïa ki baroh arngut, katba uwei pat u riewkieng atiar u la ïeng ban ap hajan ka jingkhang jong kane ka restaurant. Hadien kine ki riewnar la phet krad noh na kane ka jaka, ha ka CCTV la ïohi ïa kane ka thei bhabriew kaba la thiah lyngktar ha madan bad ryngkat ka jinglyngkien ka snam. Katba ki lad pathai khubor la ong ka Koibro ka la wan sha Quindío na ka bynta ban bam khawai ïathoh shongkurim ha ka sngi Saitjaiñ ba la dep. Na ka liang ki bor pulit ki la sdang ban pynlong ïa ka jingtohkit halor kane ka jingjia bad ruh ban lap ïa ka daw kaba sha lyndet bad ruh ban thwet ïa ki runar kiba don kti. Ka Mrs Parka ka dei kaba la shim bynta ha ka jingïakop thei bhabriew bad mihkhmat ïa ka Los Rios Province. Ha u snem 2022 ka la don palat 1 million ki nongbud ne ki followers lyngba ki social media account jong ka. Ha ka rta kaba 23 snem, ka Parka ka dei ka briew kaba pyntrei ïa bun ki kam khaïi pateng. Ka la paw lyngba ki lad pathai khubor ha u bnai Nohprah jong ka snem ba la dep, hadien ba ka kyrteng jong ka ka la mih ha ka jingïakren lyngba ki social media bad u nongkhaïi drugs uba shyrkhei u Leandro Norero bad u accountant jong u, u Helip Angulo. U Norero u la shah pynïap noh hapoh ka patok ha u snem 2022, kata 6 bnai hadien ba u la shah kem bad shah set patok.